Ngakmen hakeniam kabadonbo ngatip ngala im kamensim ngala yo yu jisu ubakodor badonbor bae nong penim ngin ruai tang lai keligi dikhat ayuki di kene ke jirwai kabala penkala dai bajoy bengi khodi I Reverend J.J. Nichols Roy wayne ginong thau jirwai babang hakabalang bat yagane ga jirwai la shim naka song praise of glory ka wayne ki jirwai jong kinong thau jirwai ka bahabai pule yagane is ngothu baka don ga ji day lane ngila benong I don ga ji ngothu baka don ka theology hagane ga jirwai naga taka daw la shim yagane ga jirwai bat ka lolong ka wayne ga jirwai ke bakodo shibone walla ka don ki kentin niam haka don ki bri ki basngawit ya kene ki jirwai mar ba mi de ka kentin niam henry kam dade ka ba pher hadu kata namar ka theo kam theo ya ka kom khot niam jong ki riu ka thei henry ka ngam jeliu kane ha kata ka jing im ka bakin jam sim ka balang ka jong blay ka ba im ko malekren prapuar ngalayo ya kanyam ka baten rai bapelai na ka pop mentahi bapen so ya men sim bom labatai bapen hun ya men sim man kasih ngakmen hakan yang kabadon por ngatip ngalaim kamesim ngalayo yo jisu badon bor bae nong penin ngalayo ya kanyang kabasayda bangatim shay ngala yo jing jing atatin barong kila dupa ngadas ngel jing sublay hamisim ngatmen hakanyam kabadon bor ngatip ngalaim kamisim ngalayo yo jesu o badon bor bae nong penim ngalayo ya kanyam kabashisha kabahot shisha ba kabaku nadas ngel shisha ha donudona ya kapot barorap penku ngatmen hakanyam kabadon bor ngatip ngalaim kamensim ngalayo yo jesu o bakodon o badon bor
nong thao jurwai wong ngalayo yaga niam kabashisha chibon kiniam haga pertai ki don balai nong thao jurwai ubo yakini ki kenten ban ong ngalayo yaga niam kabashisha kiniam kiba bon jad haga pertai ki don Henry kidon kiniam ki bom shisha daga ba ong konta ngila pangkeli hato kaniam kamangidon kabalang kamangidon kalong kabashisha ngiklonem banong hot ngalayo kaniam kabashisha ban ngilaban ong ya kata ban ngilaban dawa ya kata de tang ladanyis ngauto bau Jesus Christ ulong ka jinsisha u Jesu ulong ka jinsisha ladno kiniam ke balat na ka jing don jong u Jesu ngem not ban ong bakilong ki bashisha namar de tau Jesu naki nong yalam niam jong ka pertai baro ubanot banong ngalong kalenti kajim bat kajin shisade jarabawan daga wepat kalenti ulang syabar nagahima jong play tang ke bawang dau shaublay kata kalong kanyam kabashisha ngam te pis ngau to nam ban ngam jeliu hagata ka jing ong kabakum ta haga nega mit menta ka khubor kabangat dong ban bukum ka nongrem ban kren haga nega mit menta Sapang kibriu ki balabaklano sapang ka jinsisha bat ya gane ngila pule haga dekot ka bakat pra kibriu ki balabaklano sapang ka jinsisha lada ki nonge niam hakalang ka pertai kilalat na ka jinget how Jesus Christ kilalong kilahap hagata kabakila bakala sapang katisya namar klem Christ hagabadon nu Jesus Christ hanta ka Jesus gadon hagabam don nu Jesus Christ ka Jesus kan namla bandon bat kan namla banyeng ngalong kalenti ka jingem bat ka jinsisa ong Jesu wapastol Paul balalong kumuk pa jong gibangat ubala persan mensim hau dau blay ban kho ban kren yake kentin ban ai Shaw samla Timothy bolong nong syarai yaki mensim ki bakodor ban yatu bat pen i hau bau de ban long unong trei ubom leran yaka jing shisha ngidon kam hagini sngi ki jongi menta ban long ki nong trei ki bom leran ban kren yaka jing shisha habang kren komta nokong ngakren yalade lada ngam not ban kren ya gajisha lene gajisha kri jonga sanpels nem haga kam gajong blay ngadwai bau blay un ai bor ban long breu u bom leran ban kren ya gajisha kiai kinegi breu ki balak deu ya ka kerten jongki ki bala baklano sepang gajisha Uhemanius
baru Pilatus kini kilong kibalak deu khmat yaki kibriu kibala baklano nakajisha baragi wayne gidkot nagachitiu Timothy ilaong Uhimanios baru Alexander kibriu kibala aitino hosaitan kabamut kibala baklano nakajisha la aiti ki hosaitan dia bala baklan nakajisha te kiladon hinagaliang saitan lada manoru mangi kibadon nakajiseng ladang yela baklan nakajisha ladon nakaliang jong saitan ladai kembong Apostol Paul aikti ki haus saitan singau cerkai bang im gajing im gebugum kata bau breu jong bleu Apostol Paul on aikti ki haus saitan ngi kum ki nong tre kum ki long paha ga balang ki bala tre bun tiligi snam ngila juye kendo ya ki breu ki ba phla jinget bat ki ba khwa ban long reunget habang ye krem ki ya gadisha kempriang bar haga bakot nganot bandong ye ki yapi ngai ti pi hoble upol ong it ki hosatan ngating ong it ki hoble habakim pdiang ya gajing ajengmot it ki shoble ban ong it ki hosatan dreg ngasngau ka palat sengau pelat mo ban ong yo pra benget ubom kongu habas nang bahikan ong ya PIT no saitan te ong tayu ong ani pilakren tim yenga ong IT ble ke kamsup bat ke kamjel bat ke don hege norem ngamar khmat ngalak yakren bat ke briu ka bangoong ni IT pi how ble haba pim dieng ya gajing senang jongi kat kum ke ktin jong blai ni ITP how blai badashisha ngilio i ka ktiu blai kumno katrei ngalayo i bad ka kti jong blai kam jo bakla lano dakirta ba sebom jukut kumbo ong ka to di ruai kharas tim song ka balasna Shadu ki artaba kajing shisha kan nombakla. Uhimanios ukam don ka khubor banyu Pilatus. Pilatus udon tang hang tohi banyu tu ya ke kerteng jo bau don bentalang bar Uhimanios. Re Uhimanios ukam pau hadu arsin upau hagan ka Bible. Une ubreu ka kerteng jo kalong ka kerteng ke badan buram kata-kata Himanios ka jengmut jong ka kerteng jo kalong ka jengmut Himanios kalong ubreu bakot ubreu basakti ubreu badan haka jenglong kot ka jinglong ko jinglong bashisha Henry Shomlong kumta ka kerteng namingi ka jinglong sasabngi don kibreu hagini gisni jongi keba kisnu it pelat banbu kerteng ki kon juki daki kerteng Bible upol ki kerteng Paul ki bonba Rebon ki kerteng Paul ki baya perlok bat ubilor yang man kesni daga khmat ngayoi layo penyekren baru we na ki rangba uba kerteng Paul ki kemege pa ki la kerteng jing it bang uneu khon jongi te tang kador kadaro pun lempun be itnat babreu nin kerteng yu Paul khnang mun long nong yakit ya ka kam jong bleng Henry ha bilor kiap ka kerteng ka ba pernah cemengi ka jinglong sasap ni
Siya percaya badum. Bon ki kerteng na ka Bible. Kam ye day bat ka kerteng. Himanios ulong konta. Ka kerteng bat ka jingmut jo ka kerteng ju. Ka long ka jingmut ka bakodor hado kata-kata. Henry om syam lalong konta. Ki jingmut jo ka kerteng ki jinglong jo om syam lalong kum ki jingmut ka kerteng. Ulong briu ubasyat kala. Na kawai ka por sa kawai ka por ukala. Kata ka jinglong ju ka banengkong. Kuapit ban kedaulai teli ki jinglong ju. Ubasyat kala. Kani ka jingim ka basyat kala. Ki breu ki bamyeng ha ka jinsya ki syat kala. Kabaharu breu uban nut ban kala na ka jinget ka basisya sya ka jinget ka bom sisya ka bom ya de berkaktin ka jonglay man swaw don ha ka jinget ka ya de berkaktin jonglay hadin ka ta ukala no upoy sya ka jinget niam ka bom sisya wala yo ya kanam ubreu ubakala syaka jinget bom sisa na ka jinget jong ka jing sisa ubreu bala inono ya kalanti jong ka jing sisa kat hado bo abstol Paul laong de ban ITU house satan prabangai bi hau tra Jesu kumno mga mapi ngilong nan gibasisya ngilong gibasisya dadu rempeying na yingi may pa ngilong gibasisya haki balang kabangidon ha balang senong kabangidon ladang idon na balang senong ne circle ne district ne haka assembly ni de balong gibriu gibasisya ngin sisya hakiktin hakitelit ngin sisya hakiktin kibangikran manggafni ubreu jong blay Salomon haka probab jong uday ubreu bastad ban kren ki gentin ki balang kol kod kren mrei ki long ki gentin ki badon ka khobor haka Naga kita probab keleno ke bakat ar ke bakat kendai long kumne. Ya kermiang sentur ka jing sisa on penskem jinom. Henry yok telit ubalam ler ulong siklimat. Kata kalau gaji per ubreu ubam don ha gaji sisa. Kiktin jo kilong siklimat kadba kiktin kibasisa kilong jiunom kinne kabomot kadon kajinso kajisha baru blay ladani la yeng ha kajisha ngidon kajide baru blay jiunom la jiunom komno mga mapi para bangai bihau tra Jesu habangi kren ya kana ka khobor tanjo ya lade marwai pilong em ki basisha pi don em ka jinsisha ha ka jing em jompi ki basisha ki badon ka jinsha ki shlor ko musing namar ka jinsisha ka yeng rengkat ka hok ka jinsisa ka yeng rengkat bat kata ka burang blay ka batang shan ha ka jingim jongki pidang em ka jinsisa ha ka jing em ka jongpi u Jesu u buram hado kata-kata ya ka lenti jong ka jinsisa u Jesu wat ki bampat net bampat pediang yu uru u itu kilong bisisa ki bom sisa da ka boong kumta
da ka ba ong kum ta ngem la ban ong ya ki breu yano ki bom shisha ladang im itu kumu Jisu naga donor pijias ngau baju ong ani kita ki breu te kimpat nget yau Jisu mrei ki breu ki ba ban yede kam bat ki kilong ki breu ki besisha kilong ki breu ki bahok tang sekenten kalabian kem ju thok kem ju syukur ki long ka besisha ki don ki breu ha ka pertai ki bompat syamla itu yau Jisu mar bakim patip ki long ki besisha daga bango ong kum ta ka bamut ki breu ki bompat pedang yau Jisu ki don ka tisha ki naga ta ka GM ka bau blei la pelong breu yaki daga bang ong kum ta ngap ngan yatui pi don weu breu bakerteng Nathanael nganget pilapule jaga gospel jong Yohanes kabanang kong galanong kat ka basau punyo kato kan ne telikit khat ki don hang to balay tu syapang Nathanael udeu breu bompat tip yau Jisu udeu breu balaya lamda ki way bantip yau Jisu ula bot ya ki balatip yau Jisu bat kila ong yau bapin saya kendu yau Jisu ula kemen namar ulong breu bashisha ulong breu bahok bakut habalaya lam yau habau la yo i habau Jisu yo i yo habau la wan chau Jisu ong to ka dekat naga gospel Yohanes habau la wan chau Jisu u Jisu yo i yo u breu mapala u yo i kdar ka don jo ong ko Nathanael ngayo ipi nga itu ipi bapilong breu uba shisha uba hapi om don ka arsap ong gakten gejong bulai Nathanael ong kumno pi itu je nga haba dang mentang ye kendo kumno pi itu ye nga dang mentang ye kendo ngampat yo ipi meno pempat yo nga meno kumno bapiyo nga haswa jong kene ke bengi kendo u Jisu ong shwa bangan ye kendo bat pi don hapo jong to wedding ngala yo pi don hanto Nathanael ula lengo jlang u ne breu u bakat u blehi badai kaneken kakubor kabalap long yau Nathanael ban geng yau Jisu kabau Jisu laong yu man bamedon hapo tu ding debur ngala itu ipi ngala yo ipi uyo i yau Nathanael ulong breu ubashisha bahau amdan kaji arsap ong kakten kejong blai kajin shisha kayeng hakata kajilong kabamdan kajilong ba arsap kajinget Kristan kajong kebanget baro an penkop yaki kibriu kebalalai lut warna kajilong arsap lada dangdon kajilong arsap himpalong kibri belakup yau Yesus Kristus bautrai ngasyen kibasitong jemut bha ban yetrei hakam kabakrau jong trai habe ye kendo ye kibriu kiba arsap mentakan sngi kin ong hoi hot wadau khulam kinut ban san ban ong hot ya kabale penbet
Hadin si benai benai kila kelano. Kilong ki briu ki bangsa sa tim hau blai ki bakum kita. Lada mentala yesoi banohot. Hadin si benai benai kelang. Kala de gajing arsap ke basyirkai. To nget daki bon pausnam. Sisin bapin arsap yalo pilafel hakmat jong blai. Latho hagai kitab jong gajing. Namar kata ka jinglong Kristan jongi ka de banglong ka jinglong ka basisya bangin yo ya ka jing ed ka bajanai nau tau badai ban ed jani nau tau bangi ed yo ka jinglong basi sertap ka download ha ka jing code bat ka jisisya Jesu buram hado kata-kata yo breu badon ka jinglong ka basisya Ngakot ya pergi para jong ke distrik. Nadu kilong pa ki samla bad baro. Tongin long ki runget ki badon haga jing jing long ka basisha. Banom arsap da leru. Lada haying haka balang. Haka sinong tau. Haka nogo juga bengidon. Ngin kier rai mau rai ding na ka jilong asap. Kebreu ke bala baklano na ka jing sisa. Nyo iya gini gisngi jongi menta ki don kebreu ke bala yuk ben ya ka jing sisa. Ki bala yuk ben ya ka jing sisa. Kita kerdem da ka kitab. Bat ya kata kapau hagating long jing kabaki iman kesni. Kam tam hakikam ke bakam kerpang kam kerpang. Ngila banjer bon gikam ke bakam kerpang re. Ngala banjer kawai tang kawai. Kakam ke bakam kerpang bat ke bakentang kadai kalong kalong man hagaji tosyang kurim. Kadai kepada ya tho pada ya san ban yo ke sertifikat naga sarkar badan puram bala penbet kabapen scam ya gaktin ke jong blai bat bala shimro naga tin jong blai baja ka bau blai la penisalam banam ai bau breun pen yaklat kata kadai ka jinsisa ka bayen kod hakmat jong blai Henry ke don ke breu ke bala baklano na ka jisha balai ke bakla kawan ka jing pensoi ba ha ka jing im jongki ki wan ke jing tenjo ki wan ke jing pensoi ki wan ke bor jong ka ne ka perthai ke baban na lor jongki ka bapasiao da ka jing trei bor ba usaitan ban pensngau thui ki banong kane kam bakla lada pile kumni lada pile kumta kam bakla de ka ju ka jing pencoy setan hak pereden ya ka im haba wan syaka im haba ke ya thuyo bau blela ong ambet ban bam yunusa adong namar lada pi bam yunusa adong daga bayapin yap sisa usaitan pentala krak tang sigentin ong pin nong yap sisa kilong giktin ki bajem jali joum ban pensngau de ya ke im wong pin nong yap sisa Henry pinang kam syai ki kmat pinang kam syai ki jing tip ki jing sngotu lekat ki bele bon ki breu onda habakin yorot ya kadisha ka bakila yen tang nagi sur jong ke perthe ki la ban kelano na ka jinsisa hanta kin nat kin long kita ki breu ki bala baklano na ka jinsha
kinut im pet pet ban ino ya kata ka jisisa ka bakile ya te ki bala ya kolar hakmat jong bulai kalong ke bas ngau serkai bat ke bas ngau triem bat ka thap long wat ya ki lokpa jong ki no sarah ha ke balang ka thap long bat kan jia hi hanu balalong ru banyak pedang lang ya kata ka jing bom sisa ban sneu kumbas sneu ka im kumbong syaitan pinom yap sisa bon ke belangat kumta haka wene ki jing seng ka bahe wene ki longpa ukran ha jing seng sapang ka kubor ka jingklim la kren tenge daga bor baro ukren nanang ong amen hadin katokan Islam pitip kaya ka bajia upan ya thorsin ya kakun hangta te nga kakmat nga dem sekendeu nga kerna aga kli bishar mafi prabanget hatom de bala yu rot yu ben ya kajin sisa kalong ke wasno serkai hadu kata kabamudhi kila lot yau saipan hagabu apostol Paul ang sakinong Efesos to long pi namar kata balapan po yalaga sengkai daka jing sisa bat balaking atiar daka jing ada sadem kahak apostol Paul buram hadu kata-kata ya ka jing sisa ulakot ya ki reungat ke bedon Efesos panong panpo ya ka jing sisa ban bat skem ya ka jisa ban yang skem hakan nongrem jong ka jisa apostol Paul kentu yigi banget Efesos kalong ka jing kentu yang iru prabanget hagan yigi janmet kom ka jisen district to in shem ya ka nega kubor ban yos ngeu ya ki briu ki babaklano na ka jisa bangin kot cimut banong hordet hardang ngate nganom ino ya kejisha laga day ban yabru ngikut jimut kumta tenjo ya laga jongga mensim marwe kinegis nem baro ke belaleno pilong nem ke basisha ne pila le bakla pila yu rot ya gadisha kaba pila julong kat bangidang ring mensim ladang ilas ngautu bangila bakla na ka jisha don kam ka jingkla ka bamut ka basisha ban wan sa ka nongrim sa ka tenrai ba jong ka jihikai kristan basisha ban rong sa ka jing ngausi bariulai ya ka bala ya kren menemsi ban rong sa ka jing ngausi bariulai ban ngausi ya kata ka jing bakla ban ngausi ya kata ka jing le bakla na ka mon ga jong trai ban kot jing mod ban yeng ha ka jisha hado banda yotia na ka ni ka pertai kata ka bangi donkan kata ka bakwa unang penim jing yu Yesus Kristus ban long ki bisa ki bannes kami ha kata ka balang blay ba im ka balong ha ka donut par kam sim jong a jong pi marwe ka bom don mano balaban yo hi ba ka yens kam ha ka donut tungi laki we ki laban kala laki we ki laban bakla nakajisha nrei tongin ko jimut ban panpo yala sengkai da kajisha
hado ka bakot jang ka jingim jongi utrai ni rap jingi haga na ka met tongin me na ka na jingseng ki breu ki bashem ya ka jingkot jingmut ban gaine haga jinsha hado bandakot ka jingim na ka na ka pertai ublain kerku ya kinagi kubo ke bengilio ban ye kren ban ye slok haga na ka met na ka benta ka buram jong jisu amen but amen.